Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Muslim Welfare Youth Organisation Muslim klapen kut noi ke First League Khamsuk Karbangar Knockout Football Tournament arajar apun riu Hamadan Shankli Muslim Nongbet haga Pratrik Uyayong arajar apun riu lapen long ke limpung ilek kai football kum gejingkan ma buram yu ulit ba Khamsuk Karbangar bat ruban ailat ki samla bani shimbentah ki kam jingelek kai bat ban kentiu ke jingelek kai football hapadeng ki dong per jong Muslim constituency Ubaham let san dokling ubelong MLA berim ke Muslim constituency ubelong kumugangsan hakani kesngi ulapen hak perdana ikani ke limpung ilek kai ringkat ke jinan lang ubah midnight karluki ubelong kum usumbut gangsan urang ba shnong bagi kon kitilem bat ki bahinga sem jong ulit ba Khamsuk Karbangar hagajinya kun kakin huan lawengin te namadan yeng siem kelayok rai ke nam lado lingba ke shigol balayok tep do samla donbok nong steng persyaik Lingka United Daga jing job kakin huan na wengin te krayok khori ka khusnam daga song pisa kebasan pawajar ba ka trophy kat ba Lingka United ka bawan baar kalayok rai ka song pisa ka baar pesan hajar bat ka trophy ka job ba ngai khubleru ya ki tim barok ke Malaysia menta haga ne ka tournament nado ka basdang hado kini ki tim ke ba poi ka final round ke Malaysia Trestom Tam yau Presiden, Sekretari, ki members barok jong ka Muslim Welfare Youth Organisation. Ki balai tresi tombor ba mat ba mesim ban pentelunnya kena kam bat kam kalong ka bajob. Sngovuram i baju kersyan ki samla nadi ki por ki pemenchwa kat hadu kini ke por ka pemerintah. Patkum ki pat ba nget ba ga jinglong ka jingman ka jong i ka penbenut yo phi si ka de marilong wei no ri rong ba ubayo i jingai na ka benta ke emlang so lang jong ki khon samla ai khoblei ru ye ka yeng ka sam ka jong i maba jong i ka ba ka shampura ye ka sang MYWO ka ba la penlong ye ka ni ka tournament hapo jong ka ni ka badan football ya ai khoblei ru ya i madang i belong ikni i badang don kat hadu kena kopor ke pemerintah i mei mido ki belong ki men ki para choi mama i bal khlat no na keni ke perthai ya i khobreru ya ka tiam baro ka bla ya shimenta dingba chong keni ke tournament ya ka bla pelong bat kumju ru i keni ke atli ki tim ki bla poi sha ka thong ban ya khon ban pen i ka sap ka talen hapo chong keni ke jaka dingba chong keni ke chanmet ye kan men skam ba finila kai bha pat ka tim ka bajop kan yo yo so jo ka jingjop pat ka tim ka baram kan yai tresitom pan yo pat yo so jo ka jingjop hakawe pat ka por yai khoblei ru i kan kersyan baro ke bla kersyan rat ba ya kan ka tournament ka blolong ka bajop kat hodo kan ka por bat kan ka khilmat ka bamenta tina ka liang jo ka yeng bat ka kur ngim dan e ban ong dan e ban ai lim ba jo kan ka por Rengi ay ka ketika mon, ya ay ka ketika diam, ya pikum kasang MWIO, ka bersim ya kini kesin jam ka menengkong, ban pelong ya kini ka football, hai ka kerteng, so mama jongi ibal khlat no, syadwa jong ublay. Ti mama jongi ru nginget skam, ba is sngoburam, nakabor ka besyalandet, ya ka bakum kini ka benta, pat nakaliang jong iru la se ublay. Unkar khu ya phi kum ka sanghi ba phinang la ya ka ban pen tulun ya ka bakum kene ke kam ban pen bha ban pen ni ya ki khon samla ha kene ka dong bat ka than chong ka man lem hi baro ko we ti na ka leng chong ka yeng khobli shibun ya kene ka sin jam ya ka ba phi philashim ban ai ya ka nam ya ka burom na ka benta jong imama jong ni ibralong win ki klur long yele kai ha ka than man lem hi baro ko we Kit khot jong ka Muslim Welfare Youth Organisation ki bala peniat yang dekat tournament ai kuble hi babon belong skadishnong jong snong Muslim kandong bajong por persa jong i ba liet Khamsuk Karbangar bala ka jingkren ke kuble ki khon iki bahing masam boro jong i ba liet Khamsuk Karbangar ki balar ringkat baru ki bala sha zobha ban pelong yang dekat tournament haga kerteng ke jong i
Gai kublei pi baro ki pai ba nang shong snong ki long mi klong pa ki samla ki hep ki berit. Gai kublei ya baro ki team kerbang yang di artik team ki point final ka Omlangka bat ka Meliam dan yang sim. Di nak liang juga ngas komen sibuan ba sesien yo bandon ka snong jong pi ba Meliam namata ka de ka football tournament. Bat kumno lah pelong ki de ka football tournament ngas kwa ban itu ipi kendian. Hadian ba kini ki samla na pa Meliam klai kendo yang ai ki ong baham stage pa Meliam jungi menta om juron shu ba pelong football. Ki madan kala kenja man la ki snong. Tish ki samla badang football ki ken lej lada om don ki tournament. Ngaru kumbriu ba jika sports ba jika football ba jika samla ba jika konsuensi ba jika jemre ngong ngidai ban le ban pelong ya ka football tournament. Hadian berkelarai ban pelong ya football tournament ngilong to. Ngin pelong ya football tournament haga kerteng jong ba lit kamsuk harbangar. Ki babon hang ni ki samla kerang ba kin ya kan mau. Ba kham di wain dik play football ba tibet ba jong kane kari ka jongi. Lele na bon ki club lele kambon na po Kalaban Sports Club hatu ko por nam har ki por ba menswa Kalaban Sports Club kadai ka wain ki club ka ba pau ba har jile kai football nang ta lele ru na ka kadon kare ka inter office jong ka central lele ka MESEB hatu ko por meta jong ka MECL ilong way player u batbet u player u stopper u defender u batbet ba hatu ko por ba menswa bar ka khana ka jongi kamkut lana itu har ki si ki por ba manta tegas ngo bakum unong Meliam habang itip yakikam ki baba yakinam baba yajuk tibet jeng bakam bani lebon menswang ong ngidai ban pelong hakarteng jongi kanang ba kini ki samla jongi bamtag bele abol hani bok thai Meliam ki ko apikin bot ya kedin jat jong bakam long player budan ya disiplin long player bak tibet bak lai thuru long player bak jamba da shoot ball tinggi pelong ini ke tournament ni ko ma phiru ki samla na to ke than jong Meliam kursi borok we pin bot din ya din jat jeng bakham bar gi ko balwa ki tournament phiru hakawe gasgi niyo ban pedan borom ya phi iwe ki ban bot ya gini ki din jat ki babha tenak liang ka jonga ngaskwa ban perpau kumni bagre tournament kanum kot tang manta kadi ka tournament kandang beteng bar ngakwa ban pemenah ni kapor baleng ma kene ka liet khamsuk football tournament ni kwa ban penem biang ya ka jingle kai football snong mensho na kam khana bangi ka don ka bon phak tu jingle football snong yele ka lumu ba ban ka Meliam ban ka nongse kum langka ka nonglong bak somer kum tap mensho ka don ka jingle kai football snong ka don ka jinga jan ka jingi thu ya ithau ba mensho mentala kancha telang ma ka de ka tournament ngin penem biang ngin pelong biang ya ka football snong tang player ki bana snong ban po ka konsumsi kila bernilai kembang pelong menta te menta ka snem ka price nya san 2000 hadi baik bagi dong penia te la shop snem nginang penhe kan nami ka snem ka price su kan nang he pada kuat pada hang ni bahaka sin ka ar ban pelong ya ketika lihat kamsuk memorial football tournament la shop snem baro khoi ki team kim dan kam uniform show ngan sa anik yang juga marmar si set ke jersey ya baro ki team ke ban simata hagani ka lihat kamsuk karbangar memorial football tournament tenak yang juga ngakwa bani rap ipi ban kentir baba ngakwa ki samla ki de ki samla ban pau ka sak phonu pi ki ikwa ki samla ki bat tibet ki samla perora ka nam ko borom ya strong tha hi baro ka wei te tangkata nak yang ka juga ti sai sin ngai kuplay ya baro ki team kerpang ini ki abdi ki team ai ka team ke batbit ke team ke bala praktis ba ke team ke badan ya ki skorar ki batbit ki niok benra ya ka nam jong ke jingjob ubleng ku ipi kulbe chbon
Ban ai jing shai naka linkin ni orang lekai tang si game ulah thap hadu nyau teli sama ban ai kecing thap ka bajam teker pa de ki bahia ke kalong kemuka jing petep yau ban ai jing shai di wei na ki player jong ni katha jong i ba la shakhat hapo ka Mohan Bagan Junior ya kat player jong ka Publica United Beren Nong beri sabah wan cekman Lakapa dia ba pendiang soan penyerap bensa mikni khusna Sabah wan ke cing thap tina betul ba beren nong beri Asal telek Sabah kena ke cing thap tina betul ka Publica United Football Club Tiga Dila kerpa dia Bahamlet di balang Dok kersyal barat ba jong kapi Sama mendiam Kebalong kelado hakadeka First League Kamsuk Football Tournament Em trong mềm Diskuti, nanti kita kompenhap sebagai